To ha kane ka por pat ngan sdang biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la sdang mynta, kane ka voice kaba 540. Bad nga la kren shaphang ka jingmatlah kaba kynja mynsiem. Mynta ruh nga kwah ngan kren ïa kane namar nga kwah ba kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun kiba sngap bad kiba ïohsngew. Bad ym dei tang ba phin shu ïohsngew, hynrei kan ïarap ruh ïa phi ba phin ïohi ba ïoh ki don kum kine kiei kiei kiba ïaleh ïa ka jingim jong phi, lane kaba phi ïakynduh ha ka jingim kaba phi ïaid ha kane ka jingshakri Blei. Lada phi ïohi ïa kane ba phin ym phylla bad phin ym sngew lyngngoh haba phi ïohi ïa ka jingleh bad ïa ka jinglong jong kiba bun. Namar ka don ka jingmatlah kaba kynja mynsiem kaba shyrkhei haduh katta katta kaba ju ïaleh ïa ki briew ha kane ka pyrthei. Nga la kren ïa phi ba ka jingmatlah ka don ha ki briew kiba bun. Wat la ngi ïohi kine ki khmat, wat la ngi shai, hynrei ka don ka jingmatlah ba kynja mynsiem kaba ngim poi pyrkhat, kaba pynwit ïa ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Te mynta ka sngi nga shu kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi khyndiat, nga la kren shaphang ka jingmatlah kaba wan na u Soitan, kaba u pynmatlah ïa ki khmat jong ki bym ngeit, ong ka Baibl, ba kin ym ngeit ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Nga la kren ïa ka jingmatlah jong ka jinglong doh. Haba u briew u don ha ka jinglong doh, ka don ka jingmatlah. Haba nga kren ïa ka jinglong doh, ki don shibun kiei kiei kiba pynmatlah. Kawei ka dei ka spah, kawei ka dei ka jingkwah brai kiba har rukom kiba ïaleh ïa ka doh. Kine ki pynmatlah ïa kaba kynja mynsiem. Ka jingmatlah ba ngim lah ban ïohi ïa ka bor jong ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Kata ruh ka dei ka jingmatlah. Namar u Apostol Paul u ong ha ka shithi sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18. U ong, namar ka ktien kaba shaphang ka diengphna, ha kita kiba jot noh ka long ka jingibit, ka mut ha kita ki bym ïohi ïa ka diengphna ka ibit, hynrei ha ngi kiba ïoh lait im ka long ka bor jong U Blei. Phi hangta phin sngewthuh ba ka don ka jingmatlah jong ka jingbieit kaba ngi khlem ïohi ïa kaei kaei kaba khraw kaba na U Blei, ngi i kumba ka long kaba ibit pynban. Nangta ka don kawei ka jingmatlah kaba nga la kren, kata ka dei ka jingmatlah jong kiba ngeit, kaba ngi don ka jingïashun pynban para bangeit, lane ka jingbym ïasngewtynnat para bangeit. Lah ban ong noh ka jingïabuhnud para bangeit. Bad nga kwah ngan ong ïa phi katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi shun ïa ki para bangeit, lada ngim don ka jingïadei, lada ngim sngewthuh ba ngi ïalong lang na ka met ka jong U Trai, lada ngi poi ha ka jaka kaba ngi sngew kumba tang ma ngi ngi biang, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kan pynpoi ïa ngi ha ka jaka kaba ngin poi sha ka jingmatlah kaba ngi lah ba ngin ym tip shaei ngi leit ruh. Ngi sngew kumba ngi shakri ïa U Blei, hynrei kynmaw, lada phi dang buhnud bad phi dang batnud ïano ïano bad phi khlem ïeit ïa ki para bangeit, nga nud ban ong phi dang sahkut ha shiliang jong ka jingïap, katkum ka jingong ka jong u Ïoannis ha ka shithi ka jong u. Te mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kawei ka jingmatlah kaba ngan ai kyrteng lane ka point kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Sngap mo, ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka dei kaba ngi sngew kumba ka dei ïa ka bym dei. Phi, kata ka dei ka jingmatlah kaba ma tam, kaba sniew tam, kaba shah shukor tam, ba u briew u pyrkhat ba u leh ïa kaba dei, hynrei ka khlem dei. U sngew kumba ka dei, pynban kam dei. Da pyrkhat bha ïa kata kaba nga kren ha kane ka por, bad ngan sa wanrah ïa phi na ka Baibl. Ngan sa pyni ïa ki briew kiba sngew kumba ki leh ïa kaba dei, hynrei ka bym dei. Balei? Namar ka don ka jingmatlah. Phin da pule na ka Baibl, ngin ïa shim ïa kane kham jrong ha kane ka por. Na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 6, Ngan pule khyndiat na ka dkhot kaba 15, ka ong ïa kine ki ktien. Baroh kiba la ïashong ha kata ka dorbar, haba ki la khmih shaiñ ha u, ki la ïohi ïa ka khmat jong u kum ka khmat jong u angel. Kane ka dei ka jingjia ha kaba ki kem ïa u Stephen, u briew jong U Blei uba khraw, uba don ka jingngeit, uba dap da U Mynsiem Bakhuid, uba don ka jingstad, u don ka jingshlur. Pynïeng ïa u ha ka dorbar, kren ïa ka ktien kaba khor kaba eh, namar ba kren beit ïa ka jingshisha. Baroh ki briew kiba shong naduh ki nongsynshar haduh ki paidbah, kiba peit ïa u Stephen ha ka por ba la bishar ïa u, ki ïohi ïa ka khmat jong u kum ka khmat jong u angel. Nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa kane ka point. Ki da ïohi ïa ka khmat jong u Stephen ba ka dei ka khmat kaba kum ka jong u angel. Ka mut ka burom jong U Blei ka don ha u. Ki ïohi ba une u briew u dei uba hok, uba beit, uba shai ka khmat. Phi, kata ka jingïohi ka dei kaba ki la ïohi. Hynrei kata ka jingïohi ka khlem pynkylla ïa ki. Ki ïohi pynban ba wat kata kaba ki ïohi ïa ka khmat kaba dap da ka burom jong U Blei, ka dang lah ka jingïohi jong ki kaba ki sngew kumba kata kaba ki ïohi ka kham dei ban ïa kane kaba ki ïohi da ka lynti kaba beit ha ka jingshisha. Namar balei? Da phi pule nangne na ka lynnong kaba 7, phi lap ba ha kaba khatduh hi ki ïa bishar ïa u Stephen bad ki da mut ïa kaban pynïap noh ïa u. To ngan pule khnang ban ym slem na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 7, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 54. Ka ong kumne, te haba ki la ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, ki la ot shla la ki dohnud bad ki la kyriat bniat ïa u. Ïano? Ïa u Stephen. Phi, ka jingïohi jong ki ïa u Stephen ba u dei u briew jong U Blei uba don ka dur kaba dap da ka burom jong U Blei, kata ka jingïohi ka khlem long kaba shai ïa ki. Namar wat lada ki ïohi shai, hynrei ka jingmatlah ka don ha ka jingim jong kine ki briew. Phi, ka hangta phin ïohi ka long ka jinghikai kaba khraw ïa ngi mynta. Ngi ïohi te ba kaei kaba ki leh ki briew ka dei kaba dei. Ngi ïohi ba kito kiba shakri kumto ka leh, ki leh ïa kaba dei, ki kren ïa kaba dei. Tang ba ka don da kawei pat kaba phi sngew kumba ka kham dei ban ïa kane kaba phi ïohi kaba dei. Kine ki briew ne ki kham sngew dei ïa ka jinghikai kaba ki ïoh naduh myndai, bad ba ki bat ïa ki hukum ki jong u Moses, bad ki da ngeit ïa kata, bad ki da ïeng, bad ki da kyriat bniat ïa u Stephen haba u kren shaphang u Jisu Khrist. Ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 55 ka ong, hynrei ba u long uba dap da u Mynsiem Bakhuid, haba u la khmih shaiñ sha bneng, u la ïohi ka burom U Blei bad ïa u Jisu ba u ïeng sha kti kamon U Blei. Bad u la ong, nga khmih, nga ïohi ka bneng ba la plie bad ïa u Khun u briew u da ïeng sha ka kti kamon U Blei. Hynrei ki la ïa pyrta da ka ktien bajam bad ki la ïa set ïa la ki shkor bad ki la ïa phet kyrthep da kawei ka jingmut ha u. Bad ki la ïa shop noh shabar kata ka shnong bad ki la ïa lynthem maw ïa u. Kita ki nongphla te ki la buh noh ïa la ki jaiñ ki kjat uwei u samla uba kyrteng u Saul. Te ki la ïa lynthem maw ïa u Stephen. Haba u dang duwai u da ong, A Trai Jisu, to pdiang noh ïa ka mynsiem jong nga. Te u la dem la ki khohsiew bad u la pyrta da ka ktien bajam, A Trai, wat thew ha ki ïa kane ka pop. Te ynda u la lah ong ïa kane, u la ïohthiah noh lane u la leit noh na kane ka pyrthei. Phi, kaei kaba nga mut ban pyni hangne, ka jingïohi ïa u Stephen ba u dei u briew ba riewblei, ki da ïohi te da la ki khmat. Ka jingïohsngew ïa ka jingkren jong u ka dei kaba khraw palat. Ki ïohi ba une u briew u khlem treh satia ïa kaban pdiang ïa kaei kaei ruh, u ïeng beit, um tieng. Ynda haba u Stephen u don ha ka jaka kaba ki lynthem maw, ka Baibl ka ong u ïohi ïa ka burom U Blei bad ïa u Jisu ba u ïeng sha kti kamon. Bad nangta de u ïohi ïa ka bneng ba la plie bad ïa u Khun u briew ba u ïeng sha kti kamon U Blei. U ïathuh ïa kane, hynrei ki pyrta da ka sur kaba jam. Nangta ki set ïa la ki shkor bad ki ïa phet kyrthep sha u, ki ïa shim ïa ki maw, ki ïa lynthem maw ïa u. Kaei kaba nga kwah ngan wanrah ïa phi hangne ka dei, peit ba haba ïoh phi lynthem maw ïa kaba dei, namar ba phi sngew kumba kaei kaba phi leh ka dei kaba dei. Ïoh phi kum pynïap ïa kaba dei da ka jingsngew dei. Kata ka dei ka jingmatlah kaba sniew palat. Kata kein kaba nga kwah ngan kren ïa phi, peit bha ba ïoh phi poi ha kata ka jaka. Namar nga ïohi wat ha ka ri ka jong ngi, ngi ïohi. Ha ka pyrthei ruh ngi ïohi ïa kane ka jingpynshitom beiñ mynta ïa ki Khristan. Ka dei ba ki ïohi ka don ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Ba ki ïohi ïa kane ka jingleh ka dei kaba dei, hynrei ka jingsngew jong ki, ka jingngeit jong ki, ka jingïohi jong ki kaba mynshuwa ka kham sngew dei ban ïa kane kaba ki ïohi ba ka dei. Bad kata ka jingsngew dei ka pynïap ïa kata kaba dei. Ong noh ïa kata ka jingsngew dei ka pynïap ïa kaba shisha, ïa kaba na U Blei. Bad kata ka dei ka jingmatlah kaba ma. Nga ïohi hangne ïa kane ka jingthoh bad ngin ïa peit khyndiat ïa kane namar ka dei kaba donkam. Ka ong kumne, ka Kam Apostol lynnong kaba 7, na ka dkhot kaba katno, ka dkhot kaba 58, ka ong kumne: Bad ki la shop noh ïa u shabar kata ka shnong. Bad ki la ïa lynthem maw ïa u, kita ki nongphla te ki la ïa buh noh ïa la ki jaiñ ha ki kjat uwei u samla uba kyrteng u Saul. Phi i wat u Saul hangne, uba dei u Paul hadien. Une u Saul ruh u ïadon lang hangne, ba dei ma u uba sumar, mo? Uba sumar ïa ki jaiñ ki jong u Stephen. U ïadon lang ha kane ka jaka ha kaba lynthem maw ïa u Stephen. Phi i wat u Paul ha kane ka por u dei u Saul. Ka jingïohi jong u kaba u don ka dei kaba u da sngew dei ïa kata kaba u ngeit. Bad ynda lynthem maw ïa u Stephen ruh u sngew dei. U dei shim bynta lang ha ka jingïalynthem maw. Peit bha ba ïoh phi ïadon bynta lang ha ka jaka kaba, ïoh phi don lang ha ka jaka kaba phi pynïap ïa ka bym dei. Ïoh phi pynïap ïa kata kaba dei na U Blei. Ka dei kaba ma haduh katta katta. Nga buh ïa kane ka point ba ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka dei kata kaba phi sngew kumba ka dei ïa ka bym dei. Ngin ïa peit ïa une u Saul hangne, phi ïohi hangne ba u don ka jingsngewthuh ïa kane da kawei pat ka rukom sngewthuh, u sngew ba ka dei kaba dei. Ngan pule khyndiat ïa ki jingthoh ki jong u Apostol Paul hadien ba u leit ban ïalap ïa u Jisu. Phi pule nangne na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 22, u ïathuh ïa kane ka jingshisha, u ong ha ka dkhot kaba 19, u ong: Nga te nga la ïathuh, A Trai, ki la ïatip ba nga la ju set byndi bad sympat ha ki synagog baroh ïa kita kiba la ngeit ha me. Phi i, u da sngew dei ba u da sympat, u da ïalam byndi, u da thep, u da phah kem, u da phah pynshitom ïa kito kiba ngeit ha u Jisu Khrist. Namar ba kata ka jingmatlah ka don ha ka jingim jong u kaba mynshuwa, ba u sngew ba kata kaba u leh ka dei kaba dei, hynrei u dei kaba bakla. U ïathuh ruh ïa kane kaba nga kren mynne nangtai na ka lynnong kaba 7, u ong: Bad mynba la pynmih noh ïa ka snam u Stephen u nongphla jong me, nga hi ruh nga la ïeng hajan bad nga la ïakohnguh, bad nga da sumar ïa ki jaiñ jong kita kiba ïa pynïap noh ïa u. Phi, hangta phin ïohi ba u Apostol Paul ha ka por ba u dang dei u Saul, ka jingïohi jong u ka dang matlah. Ïohi te ïohi, tang ba ka dei ka jingïohi kaba bakla. U ïohi ba kaba pynïap ïa u Stephen ka dei kaba dei. U ïohi da kato kaba thep jail ïa ki briew kiba ïalap ïa ka kyrteng Jisu da ka dei kaba dei. U da sngew dei ïa kato ka jingngeit jong u kaba rim. Haduh mynta kane ka treikam. Haduh mynta kane ka treikam. Bad nga shait sngewsih ba ngan ong ïa phi ba don shibun bah ki briew kiba dang hap ha kane ka kyrdan. Leit jingïaseng, shakri ïa U Blei, duwai, pule Baibl, leh lut ïa kiei kiei, bad ki khlem ïohi ïa kaba dei ban ïohi. Sah sah ha katu ka jingïohi kaba da kumwei pat kaba mynshuwa. Bad ynda haba U Blei u wanrah ïa kaei kaei kaba shisha, u sei ïa ki Stephen, u sei ïa ki Petros, u sei ïa ki briew kiba khraw, ka don ka jingïohi ba kaei kaba ki leh ka dei kaba bakla. Bad ka sdang wan ka jingïaleh pyrshah. Namar balei? Ba ki sngew kumba ka dei ïa ka bym dei. Phi, hangta ngan kren khyndiat ïa kane ka jingim ka jong u Saul lane uba dei u Paul hadien. Bad ynda haba U Blei u peit ïa une u briew, u ïohi ba u dei u briew ba biang ha ka jingshisha. Tang ba ka rukom ïohi jong u ka bakla. Ynda u leit ïakynduh ïa u Saul hapoh ka lynti sha Damascus, da phi pule Kam Apostol lynnong ba 9, u khlem ktah ïa ka dohnud nyngkong, u ktah ïa ki khmat. U ktah ïa ki khmat. Balei u ktah ïa ki khmat? Kam ju long kumne kiwei ba ki kylla ba mut. Ym ju ïohi ha ka Baibl lane wat ha kine ki sngi ïa ki briew kiba kylla kaba mut ba U Blei u ktah ïa ka khmat. Ai da ka jingshai na bneng. Haduh ba un da ïeng nangtu na madan, um imat shuh, lai sngi u shong khlem imat. Kaei ka daw, kaei ka daw ba u shong lai sngi u khlem imat? Balei ba U Blei u ktah ïa ka khmat? Namar ka khmat ka jong u Saul ka la dap da ka jingïohi kaba bakla. Phi, haduh mynta ngi shakri ïa U Blei da ki khmat kiba kadum, kiba kadum. Da ki khmat kiba bakla. Da phi ñiah kali, phin ïohi teng teng ki don ki side glass kiba ngi ong, kiba ngi shait peit shadien. Ki la dep thoh lypa katu ka side glass, don kiba thoh lypa hangtu na ka company. Ba kane kaba phi ïohi hangne hapoh kane ka mirror, kam long thik kumba phi ïohi, kam dei kumne kumba phi ïohi. Da phi peit hapoh katu ka side glass phi ïohi ba katu ka kali ka dang jngai bha, hynrei ka la don hajan. Phi i teng teng phi i kumba ka dei ïa ka bym dei. Bad hangne u Paul, u Saul ha kane ka por ba dang dei, U Blei u ktah ïa ka khmat. Namar ka jingïohi jong u ka bakla, lada u dang ïohi da kato u leit shakri ïa U Jisu, kan kulmar ka jinglong jingshakri Blei. Haduh mynta ruh ka mih ka jingkulmar katne ha ka pyrthei, ka dei ba ki briew ki khlem sngewthuh ban ïohi ïa kaba dei ban ïohi, namar ka don ka jingmatlah kaba kynja mynsiem. Sa da pule bha, da pyrkhat bha ïa kane kaba nga kren, balei leit jia ryngkat ïa une u briew. Ba haba U Jisu u leit mih ban ïakynduh bad u, u khlem ktah ïa kaei kaei, u ktah ïa ka khmat. Ka daw ka dei ba ka jingïohi ka jong u Saul ka dei ka kadum da ka niam, da kaba rim, da ka jingsarong, da ka jingsngewbiang. Bad u ïohi kumta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda ba u ïohi kumta, u leh ruh kumta. Namar katkum ba phi ïohi kumta phin leh. Phin ïaid sha ka jaka kaba phi ïohi, phin ym ïaid sha ka jaka kaba phim ïohi. Bad phi ïohi u pynshitom, u leh lut ka jait pa ka jait, hynrei hadien ba U Blei u ktah ïa u, une u briew u poi ha ka jaka kaba u shong khlem imat lai sngi, duwai. Bad U Blei u phah ïa u Ananias. U ong ïa kine ki ktien, u Ananias. Ngan pule na Ki Kam Apostol lynnong ba 9, dkhot ba 17. Kumta u Ananias u la leit noh, ba u la rung hapoh kata ka ïing, te ba u la buh ïa la ki kti, u la ong, ko Saul, u para jong nga, uta U Trai U Jisu keiñ, uba la mih paw me ha kata ka lynti ha kaba me la wan, u la phah, sngap bha mo, u la phah ïa nga ba men ïoh peit pat, bad ba yn pyndap ïa me da U Mynsiem Bakhuid. Ka jingphah ka jong U Blei ïa u Ananias, ka mission kaba nyngkong ka dei ba un ïohi biang. Bad u ong ïa kine ki ktien, kumne kumne ruh la hap noh na ki khmat jong u kum ki sarew. Bad u la ïoh peit pat Te u la ïeng joit bad la pynbaptis ïa u. Ynda u la bam jingbam la pynshait ïa u. Nga kwah ïa kane ba phin sngewthuh. Kane ka dei ka point kaba khraw palat ha ka jingshakri Blei. Phi ïohi mynne u ïohi da kumwei. U ïohi ba ka dei kaba dei, hynrei ka dei kabym dei. Ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka dei kata. Ba lada U Blei hi u khlem plie ki khmat jong phi, phin ïohi ïa kabym dei kumba ka dei. Lada kane ka sarew kam hap na ki khmat jong ngi ha kine ki sngi, kam pher wat lada ngi shakri Blei katno katno. Namar ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka kham sniew ban ïa ka jingmatlah ka doh. Namar nga ïohi hangne ba ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka ïalam ïa u briew sha ka jingpynïap. U briew ba matlah ka doh um lah pynïap briew. Hynrei ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka ïalam ïa ki briew ba kin pynïap. Ba kin pynïap. Nga lyngngoh ba wat U Jisu u ïathuh ïa kane, ngin sa ïa poi biang sha u Saul. Hynrei ngan pule khyndiat ïa kawei ka lynnong kaba nga shait pyrkhat ïa kane. Trai, kane kan long ha kane ka pyrthei. Bad nga ïohi mynta ha kane ka rta jong nga ruh nga ïohi ïa kane. To ngin ïa pule ïa kane ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 16 na ka dkhot kaba nyngkong, ngan pule haduh dkhot kaba 4. U ong ïa kine ki ktien. Ïa kine kiei kiei ruh nga la kren ha phi ba phin ym thut. Kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Shisha ka por ka jia ba uno uno ruh uba pynïap noh ïa phi u mut ba u ainguh ha U Blei. Nga sngew shyrkhei, sngew triem ïa kane ka jingmatlah phi. Ïa kane nga sngew mar ruh ngan da pyrkhat ha ka jingpule Baibl jong nga. Ba U Jisu u la dep ïathuh, u ong ka por kan jia ba uno uno ruh uba pynïap noh ïa phi u mut ba u ainguh ha U Blei. Haba pyrkhat ïa kata ka ktien, ba ki briew ki matlah haduh katta. Ka Baibl ka ong ne, kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Bad kan poi ka por ha kaba uno uno ba pynïap noh ïa ngi u mut ba u ainguh ha U Blei. Phi ong kumno, ïa kine kiei kiei ruh kin leh ïa phi naba kim ithuh ïa U Kpa lymne ïa nga. Hynrei kine kiei kiei ruh nga ïathuh ha phi, bad ynda la jia ka por ba phin ïoh kynmaw ïa ki ba nga la ïathuh ha phi. Mynta ka jia mynta, kane ka jia mynta. Ba u briew u shem ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist, u briew u shem ïa ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid, u kylla ba mut, u phai sha U Blei, u don ka jingim kaba thymmai, u ïaid, u sdang ïa ka ban shakri ïa U Blei. Hynrei ki don ki briew kiba ka jingïohi jong ki ka dei ba ki ïohi ba kaei kaba ki leh kito kiba la kylla kaba mut ka dei kaba bakla. Ki ïohi ba kaei kaba ki leh ma ki ka dei kaba dei. Bad ki poi ha kane ka jaka ba ki kyntait noh ïa ki na ki synagog. Kyntait noh na kito ki balang kaba ki don. Namar ba ki leh ïa kiei kiei kaba ki sngewthuh ba ka dei, hynrei ki shem ba ka dei kabym dei. Phi, nga ong ïa phi ba ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka dei kata kaba ngi sngew kumba ka dei ïa kabym dei, ka dei kaba ma haduh katta katta ba ngi mut lut te kan poi ka por ba haduh ba kin pynïap ruh wat ïa kito ki briew kiba shakri shisha ïa U Blei. Ba ki da mut ba ki ainguh ha U Blei. Mut dur phi, ki Muslim ki poi hangta ba ki pynïap ïa ki briew. Mo, mynta lei lei ka don kata ka thong ban pynïap ïa kita ki phareng. Bad ba ki da mut ba ïa kata ki ainguh ïa U Blei. Ka la jia mynta. Wat hapdeng ka niam Khristan, ka balang Khristan ruh don kiba pyrkhat ba na ka daw jong ka niam beh ïa ki briew. Wat la ka dei ban ïap ruh, kumba ïa dep shu beh sha na ïing ruh. Namar ki mut ba kane kaba ki leh ka dei kaba dei. Bad ki pyrkhat ba ki ainguh ïa U Blei da kaba leh kumta. Nga kwah phin phikir bha, check bha, da pyrkhat bha ïa kata. Namar kata ka dei kaba ma na kiba ma tam. Nga ju kynmaw sah ïa kane ka dkhot ha ka jingim jong nga da ki bun bun phew snem. Ba ki briew kin ai noh kaba pynïap, ba ki mut ba ki ainguh ha U Blei. Haduh katno ka poi kata ka jinglong, ka jingmatlah kaba haduh katno. Haduh katno te ba phi mut ba phi ainguh ha U Blei. Ka la long thik kum u briew ba manik ksuid uba ai ka jingkñia ïa ki briew. Bad kito ki briew kim pyrkhat, kim tip ba ka dei kaba ki leh bakla. Ki pyrkhat ba ka dei kaba dei. Ngin ïa peit khyndiat ïa une u Paul uba la khot nyngkong Saul. Phi ïohi une u briew ynda haba ki sarew ki hap na ki khmat jong u. Une u briew u ïaid noh da kawei pat ka lynti ïa kata kaba u kren beiñ, ïa kata kaba u la pynïap, ïa kata mynta u leit ban ïalap. Ngan pule ïa phi na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 21, ka ong, baroh te kiba la ïohsngew ïa u ki la sngew kyndit. Bad ki la ong, une um dei uto uta uba la pynjot ha Jerusalem ïa kita kiba la ju khot kyrpad ha kane ka kyrteng, ba u la wan hangne ruh ïa kane khnang ba un ïoh ïalam noh ïa ki ba la khum ha khmat ki rangbah lyngdoh. Hynrei u Saul u la nang khraw bor ba u la pynduh nia ïa kita ki Jiw kiba shong ha Damaskus. U da pyni biang biang ba une u long uta u Khrist. Phi tip, kane ka dei kaba nga ïohi. Ai ba U Blei un ktah ïa phi ha kane ka por katba phi dang sngap. Ba phin ong ïa kine ki ktien, Trai, plie ki khmat jong nga ba ngan ïohi. Plie ki khmat ba kynja mynsiem ba ngan ïohi, ba ngan ym ïaid sah ha ka jingmatlah jong ka niam. Phi tip, kane ka jinglong niam, ka jingsngew niam, kane ka jingïeit niam palat, ka jingshit niam, ka pynmatlah ïa ki briew. Ka pynmatlah. Kata te nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngan ym tieng ban kren. Nga ïohi ba ka pynmatlah. Ba u briew un da ïohi makna ïa kaba dei, un i kumba ka bym dei. Namar ka la matlah ka khmat jong u. Nga da kyrpad ïa phi ha kane ka por ba phikir bha ïa kane. Peit bha. Wat shu kren kulmar. Wat shu kdew kti kulmar ïa ki briew. Wat shu leh ïa kiei kiei kiba eh ïa ki briew. Ba ïoh phi ktah ïa kaba dei na U Blei. Namar ban shu pyrkhat ba ka dei lada kam dei, ka don consequences, ngan ïathuh ïa phi, ka don ka jingpynshitom. Na kata ka daw nga duwai ba kane ka jingkren jong nga kan ïada ïa phi ba phin ym poi ha ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Te ngin ym poi ha kane ka lynnong kaba 16 jong u Ïoannis, ba U Jisu u ong kan poi ka por ba ki briew kin pynïap noh ïa phi bad kin pyrkhat ba ki ainguh ha U Blei. Haei phi, hangno tharai kan poi kum kata, bad nga ïohi ka la poi mynta. Ka la poi. Nga duwai ba U Blei un ktah ïa ka dohnud jong phi ha kane ka por. Kawei pat ka point kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka don. Phi tip balei? Namar ba ka don ka jingkah khmat, ka don da kawei pat ka jingkah khmat kaba kah palat ïa ki khmat ba kynja mynsiem. Kane te nga la ïohi ka dei kaba shyrkhei haduh katta katta. Bad ngan pyrshang ba ngan hikai ïa phi ïa kane. Sngap, ngan pyni ïa phi, lehse nga dang don por sa kumba 10 minit. Ngan pule na ka shithi kaba 2 Ki Korinth ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 12. Ngan ym pule naduh ka dkhot kaba shakhmat ba ïoh ka slem. Hynrei ngan pule na ka dkhot kaba 12. U ong kumne: Namar kata ba ngi don ka jingkyrmen kat kane ngi kren shlur eh, ba ngim long kum u Moses uba la buh ka jingkah ha ka khmat jong u, khnang ba kita ki khun Israel kin ym ïoh khmih shaiñ sha kaba kut kata ka ban dam noh. Hynrei la pyneh noh ïa ki jingmut jong ki, namar haduh kane ka sngi hi haba pule ïa ka Jutang kaba Rim, kata kajuh ka jingkah khmat ka ïaisah khlem da loit noh, naba ha U Khrist la pyndam noh ïa ka. Ha U Khrist la pyndam noh ïa ka. Ngim ju kham pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan sa pyni ïa phi. Shisha keiñ wat haduh kane ka sngi, haba pule ïa u Moses, ka jingkah ka dang neh ha ka dohnud jong ki. Hynrei ynda kan da phai khmat ha U Trai, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Phi i, lada phi kah noh ïa ka khmat jong phi da kawei pat, phin ïohi tang ïa kato kaba phi kah. Phin ym ïohi shuh sha lyndet. U Moses u buh da ka jingkah khmat ba ki briew kin ym peit ïa ka burom kaba don hapoh ka khmat jong u kaba tyngshaiñ mynba u wan hiar na u lum Sinai. Phi, kaei kane ka jingkah khmat kaba u Apostol Paul u hikai hangne? Kane ka jingkah khmat ka kren ïa ka Jutang kaba Rim. Ngan da pule biang ïa kane, u ong. Dkhot kaba 14 u ong, hynrei la pyneh noh ïa ki jingmut jong ki, namar haduh kane ka sngi hi haba pule ïa ka Jutang kaba Rim, ka jingkah ka dang neh ha ka dohnud jong ki. Kata ka dei kaba nga sngew kumban ong, kaba nga sngew kwah ba kata ka jingkah khmat dei ban lait noh ïa ka. U Paul u thoh ïa kane da ka jingsngewkhia, nga nud ban ong. Ba u ong, nga ïohi ïa ki khun Israel haduh mynta ka sngi, haba pule ïa ka Jutang Barim hi ka jingkah khmat ka dang don beit. Phi tip kaei ka Jutang Barim? Ka Jutang Barim ka dei ka jutang kaba U Blei u ïateh bad u Moses, kaba u wanrah ïa ki hukum. Bad ki don ki briew ha ka pyrthei kiba shakri ïa U Blei haduh mynta, kiba ïaid sah da kane ka hukum, kaba long ka jingkah khmat kaba shyrkhei, kaba wat lada ki la shem ïa U Khrist, ka dang kah kane na ka khmat jong ki. Namar ki dang, ong noh da kawei ka kyntien, ki dang pynïeng ïa ki jingleh jong ka hukum. Phi tip em ba ka Baibl ka ong ne, namar haba pule ïa ka Jutang Barim, kajuh ka jingkah khmat ka dang ïaisah khlem da loit noh. Sngap, u ong kumno? Naba ha U Khrist la pyndam noh ïa ka. Phi pdiang ïa kane ka jingthoh ba ha U Jisu Khrist la dep pyndam noh ïa ka Jutang Barim? Haduh mynta ka sngi, don ki briew kiba shakri ïa U Blei, wat kita kiba ong ba ngi la dap da U Mynsiem Bakhuid. Ngi dang practice ïa ki katto katne kiei kiei kiba dei ki jong ka hukum jong ka Jutang Barim. Kynmaw, ngam kren ne ban pynrem ïa ka Jutang Barim. Ka Jutang Barim ka dei kaba u ïateh tang bad u Moses bad ki khun Israel. Khlem ïateh bad ngi. Kaba nga la ju kren hapoh ki jinghikai jong nga, hapoh ki Bible study, kaba ngi ong ïa ka, ka Mosaic Covenant, ka jutang ka jong u Moses, kaba U Blei u ïateh bad ka jaitbynriew Israel. Kaba kato ka jingïateh ka dei kaba eh palat haduh mynta ki hap ha kane ka jutang, haba ki khlem treh phai sha U Khrist. Ka jingkah khmat ka dang don sah ha ki, bad ki don hapdeng ka jingjynjar kaba khraw. haduh mynta ka sngi don kiba ngeit kiba dang ïeng sah ha kata kaba rim. Ïa kaba nga kren shlur nangne, haba nga pule ïa kane ka Baibl nga ïohi ba haba U Jisu u wan, u wanrah ïa ka jingaiei kaba da kat ka jingaiei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka ong hangne, hynrei ynda kan da phai khmat sha U Trai, yn loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Phi, ka jingmatlah ba kynja mynsiem ka dei ba ka don ka jingkah khmat. Phi tip kaei ka jingkah khmat? Ka dei kane ka hukum kaba rim. Ka kah ïa ki khmat jong ki briew ba kim ïohi shai ïa ka jingaiei, kim ïohi shai ïa kane ka jingpynim ei ka jong U Jisu Khrist kaba u ai sha ngi, ïa kata ka hok kaba ngi ïoh da ka jingngeit. Ngi khlem ïohi ïa kata. Ngi pyrshang pynneh la ka jong ka hok. Ngi pyrshang ban ïeng biang ha kita ki jingleh jong ka jinglah jong u briew. Bad ngi pyrshang ïa kita ban pynïeng. Bad ngi len ïa ka jingaiei ka jong U Trai. Ngam lah ngan pyni ïa phi kaei kaba u Paul u kren hangne, hynrei nga shu pyni ba ka jingkah matlah kaba kynja mynsiem ka dei namar ka don ka jingkah khmat. Sngewsih ban ong ïa kane, ba kane ka jingkah khmat ka dang don ha ki katto katne kiba shakri ïa U Trai. Bad ki khlem pat ïohi ïa kata ka jingshai kaba don ha U Khrist bad ïa kata ka jinglaitluid kaba da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi i, haduh mynta ka sngi teng teng ngi dang ïeng ha ka jingleh la jong. Teng teng ngi khlem ïeng ha ka hok ka jong U Blei. Lada phi pule hangne ïa u Paul haba u thoh ïa kane ka shithi kaba 2 Korinth ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 7 u ong, ka jingpynïaid niam jong ka jingïap kaba la thoh ba la mut ha ki maw. Mutdur te u ai kyrteng ïa kata ka jingshakri ka jong u Moses ba ka dei ka jingpynïaid niam. Lada phi buh da ka ktien English ka ong the ministry of death. Mutdur ïa katai kaba ki briew ki kheiñ kor ha ka por jong ki khun Israel, u Apostol Paul u ong ka ministry jong ka jingïap, ka jingshakri jong ka jingïap. Lada phi peit kham sharum u ong kumno, u ong, namar kata ka jingpynïaid niam jong ka jingpynrem. Ha ka ktien English ka ong the ministry of condemnation. Phi i, nga kwah ngan ong ïa phi, haduh mynta ka sngi ngi dang ïeng bad kata ka jingpynïaid niam jong ka jingïap. Bad ngi pyrshang pynneh ïa kata ka jingshakri jong ka jingpynrem. Balei ka kren ïa ka jingshakri jong ka jingpynïap? Namar lada phim leh ïa ka hukum phi ap ha ka jingtim. Bad phin ïap. Balei ka kren shaphang ka jingshakri jong ka jingpynrem? Namar lada phim lah ban pyndep lut ïa ki hukum baroh, ka don ka jingpynrem. Bad ainguh ïa U Blei ba ïa ngi, ong ka Baibl ha ka shithi sha ki Nong Rom lynnong ba 8 ka ong, namar kata ym don shuh ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Ki bym ïaid shuh ha ka doh hynrei ha U Mynsiem Bakhuid. Bad nga kwah ha kane ka por ba phin shai bha ïa kane kaba nga kren. Peit bha ïa lade ruh ba ïoh ka dang don kane ka jingkah kaba rim. Kane ka jingkah khmat kaba don ha u Moses, ïoh ka dang kah sah ha ka jingmut bad ha ka dohnud jong phi. Bad ka pynmatlah ïa ka jingïohi ba kynja mynsiem. Lada phi pule Baibl phi ïohi da kane, la kah khmat da ka rukom jong ka hukum, bad phin ïohi tang ïa katai. Nga duwai ba ha kane ka por U Blei un weng ïa kane, phai sha U Trai, rung sha ka jingtrei ka jong U Mynsiem, yn pyllait luid ïa ka jingim jong phi. Nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi ha kane ka por, ngin ïaid lang, ngin ïa duwai. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me bad da ka jingkitkhlieh da kaba nga da don shisha ka jingsheptieng ïa me Trai. Nga duwai Blei ba kane ka jinghikai kan plie ki khmat jong kine baroh kiba ïohsngew. Ba kin ym shah shuh ha kane ka jingkah matlah kaba ki pyrkhat ïa ka bym dei kumba ka dei. Ba kin ym shah shuh ïa kane ka jingkah khmat jong kaba rim, haba ki la shem ïa ka jingpynim kaba lyngba jong me Trai. Nga da ngeit, A Blei, ba kane kaba nga hikai mynta ka sngi, ko Trai, kan ïarap, ko Pa Blei, ïa kine ki briew kiba sngap. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.